katayo ke Good News TV kan manra syapi kipat bang ya ke kubor kerbang halo ke jingtre mission jong ke jingseng samla KGP senat sepni haum seliang bat harani kabadan hikaput jong ke jela Meghalaya bat asal Kashnong Rani ke jingai kumba shispa arpo kilometer AA nasional bat katba kashnong seliang ke jingai kumba pra kilometer AA na kashnong Rani kaban yait ding ba ke surok kendau kabadang syudap an shna manumana kabadang light tang kitrok ki pick up bat ki ar syaka Hashwa kesenam kat kendai spa prapusan kinong shnong ha seliang kidei ki bompat long Kristan bat baro kidei ki dangdon ha kaniam Hindu ha kani ke juk kesenam ka jingseng samla KGP snat sepni kala seng ya ke seliang Presbyterian Mission School kabla long ke jingkerku ke background ban kintil ya ke puli ke puthi ha kani ka thain Layo penyalap ke gospel bat kumba ke long mentah ki babon ki brio ki laptiang ya ke jingej Kristan bat ladap pantung ru ya ke tenat balang ha kene ke jaka Kashnong seliang kadon komba pra kilometer AA na Rani haki benta kiba hajrong lum kadai kashnong kaba hab ha ka border jong ke Meghalaya bat Assam kani kashnong kampat don boarding electric AA ruem kila don ki surok kendau tangba ilong ki bedang sadin hadu kata kibriu kiba syong basa hagan ni kasnong kidang ngej bat perking ya kajing hikai niam Hindu kumta kajing seng samla sinot kabalalong ha kabalang wayayer hakasnem sijar kendai spa prahusan kalekot ban pli no daga school mission ha saliang bat ya kan ni ka school lasdang ha ka artering u Januari sijar kendai spa prahusan balatung Uwai Bible man bantrai ya kan kam batru banjara hikai haskul kakam kalayang suki bha hadu kata-kata hateng kawan bat idu jingkermen Henry kinong kitkam jong ka jingseng samla sinat kila yailait nakapor syakapor nakabenta kanega kam
Badai hakasnam sejar kendai spa kendai pukendai. Keladon ke jingkela, da ke jingtrei, kabor umensim bakoi. Kiladon katu kaningun ki samla, ke bala terang bad angnot ban priangno ya utrai unang penim u Jesu Kristus. Henry kani ke jing terang jong kini ki samla, kala pelong penban, kala penmi penban ya ke jing haying hasem hasnong hatau. Kiladon hendrengun ki kun samla senrang ki bala keloi ban priangno ya utrai Jesu Kristus kum unang penim. Bat kumta kelami ke jing bitar, ke jing pensitam na ki kemi ki kpa bandru na ki bor ki rangba ki nong sensyar jong ka senong saliang. Kini ki samla kila hap an mino na ki yeng bat ban syong ban sa sipor rekat bat kinong hikai tang bakin yo jagari bat ban yo jingbam sipor. Kinong hikai ru kila syak berngem balada kila pai biang ha saliang kila ban syak pensitom bat kumta haba kini ki kun jongki hateng haba kila pai syeng ki kimi ki pa kim syak ban rung hayeng Henry kila pasyan ya ke jingbam na tingkong yeng kombale ya kiksau. Hadin baka jing seng samla sinon. Kalau yo ya kanika jing tim. Kila lek wot ban ya kendu. Ya usim jong kahima jirang. Ban kibala lek hakato kapor kilong uravran di MCM. Youth worker jong ka jing seng samla sinon. Ban Mr. JS Soklan balong skatri evangelisting kila kendu ya usim jong ke himajirang nangta yitumsan W.Loy ya kinong kitkam jong ka jingsang samla maudem menar moskai presbytery ya kirang ba senong skatri bat kiwai kinong yalam jong ka senong ha saliang ban ya keren sengutu jingmon ban ya selong ban yo ru ka jing pensyai ba kam dai ban don kanu ka huri hura hasnong hatau na ka benta kani ka jing terang jong kini ki samla ban kela kristano badai haka pratering jong Desember sejar kendai spa kendai pukendai lapdiang balang no da ka balang new krem ya ki hindrengon ki samla ki balong ki mau pilar ki baningkong jong ka jing trei jong ka jing sang samla sinot ha saliang ki kerteng kilong ba Bion B ba Elias B ba Pubon B iba Hulimon B ba Gerson Timung uba menta ulalong utamen masan ha kani kabalang ban uba Rajib B la penlong biang ya ka jing ya kendu rengkat bat kirang ba nong yalam jong ka senong balalai da ulit Reverend O.S. Mauro chairman jong ka jing sang samla sinon ban ilin Mr. G.P. Carson di General Secretary jong ka jing sang samla sinon ban ya kendu ya ki kemi ki kpa jong ki tu ki kena samla ki bala kala long kristadno bat kila ya kendu ban ya selong ya kene kakam haka sauterik Januari jong ka senem hajar ha menar jirang haga ni ka jing ya kendu usim jirang ula sim ya ka jingket kli ban penmi ru ya ka hukum ba omdei ban penmi kanu ka huri hura ha snong hatau Henry de ban wan sya ka jing ya suk ban ka jing ya stu jingmon bat omdei ban don kanu ka jing pensitom ya kini kiba terang bat kiba seliang ban kela kristano ki kemi ki pa jong kini ki kena kila penpau yala ki jong ki jing sengau inong yalam jong ka senong kirang ba senong ru kila penpau yala ki jong ki jing sengau ndai khadu ki kemi ki pa jong ki tu ki samla baro ndrengon kila penpau bat bagla keren syai la ki don ka jing sengau si ki don ka jing persya Henry Kim la le AARM namar ba kilamon hi kini ki hrengon ki samla ki bala long kristan kila yai ne scam
ban kila plashai bat kut jingmon bakiniang scam wat lagi dai bansha ya ki jing naka banta bakila pediang ya Jesus Christ komla unang penem haka senam ar hajar ar haba ya ka KGP sinon la piano haki artli ki sinon yang kane ka kam la IT haka jing sang samla KGP sinon semngi hadin balakmi benya ya ka skim ladai ban penbah shwa ya kerkom tre mission ha saliang da ka batung da missionary pastor ban tre ha saliang mission work headquarter Rani ban penyar ban penbah ya ka kam hadin nangta nagaliang ka jingsang samla sinot sepngi kala don ka jing yakot ka bakerpang banang penyar susu ya ka jing tre mission ha saliang da ka balai sorbe ya kisnong ki ba marjan ban kani ka saliang dai ha ka laitrik jong Desember arhajar saw la pendem ya ka jing sorbe bat la syam bagi don lai pu artli kisnong ha ka ba la don sejar sanspa nyo hosan tli yeng bat kumba nyo hajar lai spa nyo hosan ai kinong song snong ki jaj benriu ki ba syong hakini kisnong kidei kirabha karo ki asamis khasi oran ki mikir karbi bodo bat ki boro kaktin pedang bakini ki jaj bendri ki kran kadai ka asamis kumta ka jingsang samla sinon kalapha sya ka sinat rangba ya kane ka skim banyo yang ka jing benjur hadin belayo ya ka jing benjur ya kane ka skim ka batmai lathong ya profesor ksan borlang nongendri kum missionary pastor ha kas khatsan tarik Oktober ar hajar pra ha headquarter Rani badlapen itu ya uni profesor ha ka jing sang samla sinon kabalalong ha ka ar tarik February ha ka senam ar hajar khandai ha polo badlayo ru kalan ban pha training ha Outreach Training Institute OTI jongka Indian Evangelical Mission Habangkalur. Habapai ya kerkom tre mission lengba ka school hakini kijung. Ngisyam ban i kalong kaba hadu kata-kata. Tangda ki missionary teacher bat ki Bible man kimla ban pentelun ya kakam. Hendai aingo yo blai da ka jing tre sitom jong ki Bible man ban ki missionary teacher ka school kala nangyay ban menta ka school klapoy hadu ka kerdan upper primary section ha ka arpo kendai tarik April ha kesenam arjar khat kendai arjar khat ar ka balang new krem kala thung tenat balang ha saliang ban menta ka kam balang kala nangyay syaprang ladam bansna ya ka ying bani jong ka balang tenat saliang da ka jing sang samla KGP snot sepngi bat la pelong ya ka jing duai ha ka khanyo tering February jong ka senam ar hajar khan ar kom balang banta kani ka tenat balang kaladon ar po ar tli ki ying sispa saw pulai ngot ki Kristan bat sispa khatwai ngot ki rudukon ka jing sang samla kaba lalong ha ka balang meriau ha ka senam ar hajar khatsan kala menjur ban plino sakawai ka preaching center hadumu paham balayo balai sorbe ha ka khanyo tarik Oktober jong ka senam ar hajar khatsan da utun mesan ID nong se bat Mr. Piwi Karmolong hadu manta ka jingeseng samla rilengam presbytery kadang yai kersan ya way mission worker balathung da kajing sang samla sinon uba rajan rongson kakam kaladang ya syaprang na kawai kasnem syakwai pan bat kum bakalong banta kakam ha saliang kala saiso bha ha kaba lajan baro sisnong kilalong ki Kristan like no satang katu kadengon kebala phaidin no bat kilai ya kajingai
haka jing sang samla KGP snat sepngi kebelalong haka balang nong pendeng arpo sa Februari arajar kat kendai la menjur ban ai bentano ya katenat balang saliang na kapata jong gajing sang samla KGP sinot sepngi ban menta kani kakam kadang sa bangin pendem satang bangin ai yakikot kisla hakane kabalang tenat saliang haka senam arajar kat kendai kajing sang samla sinon kala penyiar syusyu ya kade ke skul dagbapli nadu ke kerdan nursery bat kumta bakalong hadu menta skul ngiladon nursery LP hadu upper primary section ngidon kajing kermen banamar bakakam kala yah bha syakman ban nginang penbha ya kakam kam tam ya kane kakam kabanginang pli thamai hadumu paham hakasnam ar hajar khatsan ngingait dagajing isen ai kajing lam jung blai nginang la ban pendam ya kane kakam ba ngilatmu ban penyar yo uput usam jong kajing tray nakapeta ban yalam ya utrai unang penim jengi uji sukres. Kajing seng samla KGP snat sepni telah seng ya kalar sing Kongwer Presbyterian Mission School Harani bat kani ke school kaladon hadu kelas 9. Hakabaya day bad kajingalap ika gospel hakani ka jaka ka kamstom bha namar ki brio kidang bad perking bha ya ka jingi kai niam kabaki kidan. Da kajing isnai bad kajing lam jong ublai kajing sang samla KGP snat sepngi kala pli bat penyiar ya kam jing tre mission sa Harani day ha ka arpo praterik Julai arajar kendai lalek banbo ya umau nong rem da jadi rembai MLA jirang konstituensi ya kawan school jong kasinot bala ai kerteng kalarsing Kongwer Presbyterian Mission School kajing sengongo kalai sya uni ure orang ba ubalano senyang naga MLA scheme kaba pra lang tingka kanika lalong kajing ram yangi ka sinon bangin yo ban sedang ya ka skul Harani lapli ya ka larsing Kongwer Presbyterian Mission School Harani haga lightering benaimat ar hajar sipo haga waina ki yeng jong ka border area balasya bat ais ngau bha sipor
daus im jong ke hima jirang bat ki menteri. Ya baro ki missionary teacher la Krishan da ki jing sang samla presbytery kentuk ha katai kapor ya ka jing sang samla balang maulai kabala Krishan ar pau hajar tingka sisnam na kabenta arsnem lem bat kiwai nadu katai kasnem ka jing sang samla sinon kelas dang bantai ya ka school building haka ground floor ban ya kani ka school building lala ban pli haka ar pulai tering Februari arjar khanreu da ikong willing do SDSEO nongpo haka jing don ringkat jong iba CC P Yadaf BMC nongpo kamu tu jong kini baru adligi school kalong arise and shine kumbalong hadu menta kalarsing Kongwe Presbyterian Mission School kaladon nadu nursery LP UP ban ngisngongu sibon bakasinon kala menjor ban sedangno menta haka session jong usnam arjar arpau ya ka secondary section kata haka kelas 9 ngidon baro hadwai ngot ki staff hangni alarsing Kongwe Presbyterian Mission School haka snem arjar katpra nilayo ya ka wai ka work order nauba PNCM CM ke KHDC Shillong kabalamang arfosan lang tingka hakaba labha ya kani kapisa khat san lang nakabenta ka school building ban shiphaw lang nakabenta ka school fencing ngisngongu sibon ba kini kam baro nilala ban pentrai komba lamang da ka office nakabenta ka evangelistic committee ban ka sinot hibarok away ban pau ka jing sngongu ya ki jing sang samla presbytery baro kibalawan ban yukjat wan bisen ya kani kalingka mission harani ringkat ban ki jing no senyang nakabenta ban penbha ya ka kam ngiban pau ka jing sngongu ya baro kitu kibaladon benta ban ya snok ti ha ka bakner yak jing ai ki jongki na ka benta kani ka jing trai mission harani hadu menta kasinon ngidang syam bon ki jing namar bah nakaliang jong ka sarkar Meghalaya kampat syamla ban penpoi ya ka boarding electric ban water connection hangni ha school kabadon ha border jongga Assam bat Meghalaya Henry nilayo ya kani ka jingiram shipor na ka benta ban bit ban biang ka school na ka sorka Assam kabadai na ka benta ka boarding electric ban ka water connection anda haba ka sarkar Meghalaya kalayo kalat ban penpoi ye kini ki jingiram hangni lese na kaliang jongi ka sinot nginsa penkutno ya kini ki jingiram ki bangyo na ka sarkar Assam kibalong sipor ban penkon ia kani ka jingkren ka jingtrai mission jong ka jing sang samla KGP snot sepngi ha saliang te kala seiso Henry ngidon ka jing sngo diaw baga jing trai jongi ka sinon kan hadu menta hangni harani ngimpat shim don so AA wan hadu menta usnam ar hajar arpau komta nagaliang jongi ka evangelistic ka sinat hibarok away ngi khot ngi kerpan nyawer ya jing sang samla presbytery jing sang samla district jing sang samla balang bat kiru shimen ban mi syakman banang yai kershan ya kani lingka mission ha ki jing duai bat ki jing ai nang baka jing trai jongi hangni harani hakawai kasngi ngin sayui ya ka buram ka jong blai lingba ka bangyo ban penwan ya ki mensim sya ka hima ka jong blai toy kiladon katu katni ki balawan ban persyang ha ki jing sang bible class bala penyai da ki missionary teacher man lakasngi utrai hangni harani donru
ki kemi ki kpa jong ki kena skul ki bala khot ngau bha ya ki nong hikai ba kin wan ha ki yeng ki jong ki kham tam ha ki singkar pang jong ki khon kom ha ki singi kha birthday bat kiwe ban hakum kini ke program kira yo oro kalan ban pelong ke jing duai ngidon ke jing kermen ke jingan baling ba ke jing tray jong ki missionary teacher habak yo ban visit ya ki yeng ki sam hangne harani kan long le se usembai jing ben ya ka tien ke jong blai bat ngi kermen si sin ke sngi unsa pau uso ladadon mano bau blai ulak pen sngeu berulak keren yepi lingba kaneka program jong ka jing sang samla sinon mentau snem ngi kerpan ngi khot ngi yepi bapin wan ban syam ye kendo ya kinong yalam jong ka jing sang samla sinon lane ban wan ka office jong ka jing sang samla sinon nang bapin yo le ban pendem ya ka ai ko ublai ukren happy lingba kaneka jing keren kajing perta nasya siliang keong ale wan banjarap lem yangi to blai unkurku yepi baro kiba syak skor bat kiba ngam ya kani ka program to blai kajing suk unkurku amen. Apa berkatnya kadina bagong yang aban siuspa kaning amla ban siang pangta la eryong kenwan ngan yaisha Shem Jink